Ka thma u Rangli Juki Tur ha ka 9 tarik Nailar ka la dawa ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingthmu ban tei ïa ka Shillong Peak Ropeway Project da kaba khot ka jingda rap jot ha ka kyrteng jong ka kam jngohkai, ka ban pynjulor ïa ki tyllong um, pynjur ïa ki jingtwa khyndew bad ïaid lait ïa ka jingsngew jong ki paidbah. Ka nongïalam ka Tur ka Kong Angela Rangad ka la buh jingkylli ruh ïa ka jingdonkam jong kane ka project kaba kot haduh 151 klur tyngka bad kaba jrong 896 mitar, da kaba ong ka Tur ka kwah ban kylli hato ngi donkam shisha mo ïa kane ka ropeway. Ngi pyrshah ïa kiba kum kine ki project ba khlem nongrim bad khlem da pyrkhat bad tang kum ki buit pynbieit paidbah halor ka kam jngohkai, hynrei kaba buh ka jingma ïa ka jingshngaiñ halor ka um bad ka jingshngaiñ jong kiba bun ki nongshong shnong. Ka Tur ka la kyntait ruh ïa ka jingkam jong ka sorkar ba kane ka project kan wanrah ka jingktah kaba tang khyndiat ïa ka mariang. Ka la ong ba ka jingpom ïa ki 545 tylli ki dieng ha ki jaka sharing lum kan pynthut bad ktah ïa ki tyllong um bad wahduid kiba pynïoh um ïa ka nongbah Shillong. Ka jingpom ïa ki 545 tylli ki dieng kan pynjot shi junom ïa ka jaka ba shong um bad pynrngat ïa ki wahduid, bad ym dei satia tang ki nongshong shnong jong kine ki shnong ba marjan kiba ïoh um na kane ka jaka, ong ka Kong Angela. Ka jingpom dieng ha ki jaka them kiba jylliew bad ha ki jaka kiba ïoh slap bha ka buh beit beit ha ka jingma kaba khraw na ki jingtwa khyndew kiba jur, ka la ong. Ka kynhun ka la shim ruh ïa kane ka project kum ka jingpynsep ei kai ïa ka pisa hapdeng ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh namar ka jingkyrduh um bad ka jingsniew ki surok. Ka jingpynlut kaba palat 151 klur tyngka na ka bynta kane ka project kam jngohkai ka bym don jingmut ka dei ka jingthombor beit beit ïa ki nongshong shnong kiba mad ïa ka jingeh kaba man la ka sngi namar ka jingkyrduh um, ki surok kiba sniew bad ka jingbym biang halor ki jingdonkam kiba ïadei bad ka leit ka wan jong ki paidbah, ka la ong. Ka Tur ka bynrap ba kane ka ropeway kan nang pynjur ïa ka jingkhapngiah namar kan khring ïa ki hajar ki kali jong ki nongwan shangkai sha ki lynti shnong kiba khim bad dap da ki ïing briew bad kyntait ruh ïa ka jingkam ba ka project kan ïarap ïa ki nongrep kum kaba lamler.